Kumba 23 ngut ki shipai jong ka ri India lane ki Indian Army ki la jah bad la suba ba ki la shah rong ha ka jingshlei jong ka um kaba la jia hapoh nongbah Sikkim. Ye je chunthangko. Ye henu sakcha tapai ro. Kati janako ta ghore chhaina. Anum sanamko ghor chhaina. Ye anum sanamko rahecha tara kehi roko chhaina. Takchiko ghor jasto lage yo. Hoina rahecha. Age takchiko ghor ho yo dekhte gareko. Chunthang dam. Kane ka jingtur ka jong u slap kaba wan na ki bynta kiba long lum ka la pynlong ruh ïa ki bor ba pynïaid jong kawei ka Chungthang Dam. Pynlait noh ïa kane ka dam khnang ba kan ym shlei ka um. Bad dei kane ka jingpynlait ruh ïa kane ka dam ka la wanrah shuh shuh ïa ka jingshlei um. Ha kaba kiba bun bah ki surok ki la jot ki la pra, ki ïing ki sem ki la khyllem bad kumjuh ruh ki kali bad kiwei de ki jingim jingem ki la shah rah ha ka jingshlei jong ka um. Lah ban kren hangne ba ki jylla kiba don ha ki sharing lum jong ki lum bah Makshang ki la mad ïa ka jingshlei um namar ka jingpynthei lane ka jingpra kynsan jong ki lyoh. यहाँ ITBA हरू आएर खोज्दैछ, के खोजेको कुन्नि। कन्ट्रोल रुममा बस्छ नि मान्छे, तर छैन होला, भाग्यो होला त्यहाँको त। अब यहाँ यस्तो हुँदा यता भाग्यो कि न भित्र भाग्यो अब त्यो। चुन्दाङ ड्याम यस्तो छ, केही पनि राखेन, सब गएछ। ऊ पानी तल कुद्दैछ, कन्ट्रोल रुम ऊ माथि छ। ओ, तलतिर मान्छेहरू के के खोजेको हो, खोइ कुन्नि यहाँ।